kublai se simpat ipi kamiat basuk kaman ipi baro ti menta kasngi ngan ong ipi halor jong ka jingsngau bat ka jing perkat jonga balei ba ngahapan keren lani hapan ya kentu kumju ya pi baro halor jong ka jingen ngamnget ba ki jingslur jonga kandei nangahi handrei nganget ba ka jingslur jonga dei mamehi kublei ba penslur ngamnget ba ki jingle ran kinja nanga lada omdei ublei uba penja ya ki jingle ran nanga baro ngitieng ya kabom yui bat nginget ya kabom yui handrei ngimtieng ya ublei ubom yui ban ngimnget ya ublei ubom yui handrei baro ngibit baling ngibit ya ka jingmut ublei namar ba ublei uba ngimla ban yui utip lut ya ka jingmut jing perkat baro lada umon un penkela khongpong ya ka jingtmu basniu jong kibrio ngamnget ba ngan lat kren lada omdei ublei omdei mame koblei ba pelat ban keren yanga bat ngam syamla sngaurem ba kibrio kibeng yanga namar medon bat nga koblei ngam syamla le ran haba kibrio kisien yanga namar medon bat nga koblei kai kaba pen perkat yanga bat kai kaba pen skam ya ka jingmut jing perkat junga bat ya kai kaba ublei hi uwan ha ka jingmut jing perkat junga nganget bet batang ya uhi ngadei ban mani tang ya uhi ngadei ban nget bat ka tempel ka jong ublei ka dei ka mansim ka jonga bat ka mansim ka jonga hi ka dei ka ba ublei hi ula ayenga omdan mono bala ban tip lani ban wan bishar lani ban wan sensyar ya kani ka jing im lani ban tip ya kani ka jing im lano kan yam handrei tang ublei uba thawe ka hi tang ma uhi uba tip ti halor jong ka jinget halor jong ka jinget bat ngam syam langet kumba kibrio kinget bat ya ka ka bangang nget kaya pher na ka ka ba kibrio kinget bat ngam kwa hiru ban nget kumba kiwe kinget bat nganget tang ya ta ublei uba ngamla ban yui uba kibrio kinget dei na kata kataw non ong ipi ya ka ba kajing pule menta kasngi an pule menta kaba ublei terkenrat hi uwan ka jing im jonga upin syai ka jingmut jing perkat jonga bat uptin nanti ya ka jingmut jing perkat jonga kadei ka jing pule ba menta kasngi kadei na ka sam kalnong ka ba ar nyo pupra ka dekot ba ar pupra ti sngap ya ka ba ublei terkenrat upen sngau lani upen iya ka jing pule ka ba menta kami ula penhap yaki hamar pedeng jaka dara jongki saudong ki jaka syong jongki te kila ya ba mahaban dangya syong namar ula ai ki katba ki kwa kangar handrei kim syamla sange ban ya khnyum tembum bat ka jing bam ha ka sentur te ka jing bitar ublei kalaki ir persya yaki ula penyap yaki baklan tam naki ula penliem yaki rang dajit ki Israel lakataru kidang yai le pap ki klem khan snap ban nget yaki kampla jong u kumta ula penja lengat kum si sin persat yaki sngi jongki bat yaki snem jongki ha ka jing serkhei haba ula penyap yaki kilawat ya u kila kala ka bamut bat kila kwa dik ya u kila kan mau ba ublei ulong mau siang jongki ba ublei ba halor tam ulalong unong siuspa jongki handrei kila pan khlew ya u dak sentur jongki kila lamler ya u dak thli jongki ka donut jongki kam skam ha u kim yai ne ha ka jutang jong u pan ublei ulas ngosun ya laki brio ulama yaki bat syam la penjot yaki bonsin ula penjam yala ka jing bitar
Bat syam la ingkong ya ki napang. Ulakan mau bekidei tang ki brio batolot. Tang kajing persat leer. Kabayat klem wan paisyu. Kan no sin kilale haram ya u hari kenja. Bar kila pensngusi ya u hari siam. Kila tenju ya u khat sikhat. Kila pendom ya u bakut ke Israel. Kim syam la kan mau ya kaborba jong u. Lemni ya kasngi haba ula pelat ya ki na unong syun. Menba ula le da ki dak ha Egypt bat da ki kampla hari thor zoan. Menba ula pen kelas nam ya kiwa jongki hadu bakim yo di syu na kiwa. Ula pha hapedeng jongki ki kenhun skan ban bamdu ya ki. Bat ki jakot ru ban persatya ya ki. Ula ai ki jingthung jongki ha kinyang plang. Bat ya uso ba kila kamai sitom ha uput suwa. Ula penjot ya ki dingwan jongki da upria. Ya ki ding sikamor da utha. Ula pensyok pria ya ki jingri. Bat ula penpom perthat ya ki kenhun langbrot. Ula tangon ya ki da kajing ingkong, kajing sla, kajing lanot. Da kabapha si kenhun ki angel ban penjot. Da kabapha ya si kenhun ki angel ba penjot. Ula pelaj lut ya la kajing bitar. Syam la pelaj ya ki na kajing yam. Handre ula IT ya kajing jongki ha kaklam. Ula penyap ya ki khun prang sngi baro jong ke Egypt. Usok nongkong jong ke yingjan uham. Nangta ula yelam bak ya ki brio kum ki langbrot. Ula yelam ya ki kum kakenhun langbrot la jong hari kenja. Ula yelam suk ya ki bal klem jingma. Katba kaduriau kala telep ya ki nongsyun jong ki. Kumta ula yelam ya ki syakari bakhut jong u. Sya ulum baka ketika mon jong u kala job. Ula be no ya kijat benrio hakmat jongki. Ula penbenta ya kari kum kanong kenti jongki. Bat ula pensyong ya ki jat Israel hayeng jan jongki. Penban kila tenju. Bat kila le haram ya ublei bahalor tam. Bat kim syam la rakhe ka an jong u. Kila lendet bat kila set kela kum ki kepatemen jongki. Kila thok kum karanti kabasenjam. Nangta kila pen kibitar da ki ying blei halor lum. Kila pen ingnut ya u da ki blei thau. Ublei ula yu sngew bat ula sela da kajing bitar. Ula kentaj pari ya ki. Ula kentaj pari ya ki Israel. Ula ino ya kajaka syong jong u hasilo. Ya ka ying jan ba usyong bat ki brio. Ula IT ya kasenduk jutang ha ka jinglong brau. Yala ka buram ha ka kti unong syun. Ula ino yala ki brio ha ka wait lam. Ula bitar lep yala kanong kenti. Kathama kalabamdu ya ki samla sendrang. Bat ki thei samla kim don jing rualit kurim. Kilang do jongki kila kelon da ka wait lam. Bat ki riu kenthei kim syam kan ut sngusi. Te utrai ula kendit kum nabayu thea. Kum uriu klany ubakarkat balasyo kawan. Ula penher kerat ya ki nongsyun. Ula pendek ran ya ki si junom. Ula pendek ran ya ki junom. Ula kentaj ya ka yingjan u Joseph. Tre syu ya ka jaj u Ephraim. Henry ula jit ya ka jaj u Juda. Ya ulum seyon ba u iit. Ula tei ka tampul jong u kum ka beneng. Ne kum ka khandeu ka ba ula seng bansa jungnom. Bat ula jit ya uda bet usakri jong u. Ula syem ya u na kisem langbrot. Ula yalam ya u na kajing ap ya kilang aibon. Ba unlong unong ap ya u Jacob upa jong u. Bat ya u Israel kanong pateng jong u. Kadonut kababej uda bet ula syarai ya ki. Ula petin ya ki da kakti kabastan. Kani kaktin ublay. Ti halor kajing puli kaba piyo asngaw mentaka miyan. Ti kaay kaba ublay terkenran. U pensngaw hangi mentaka miyan. Kaba ka Bible ka pensngaw yangi mentaka miyan. Kalong bangi ngihap an perkat bah halor jong kaay kaba kajing puli mentaka miyan ka pensngaw hangi. Ti ngan yai puli ya ketin jo ublay ngan yai pelaj ya ki video nakapor hadu ba
utrai ublei undapen I ya kidak basisha ya ka jing saila jong kaman siem jongi jong kaman siem jong kibriu jongi te dena ta kadau ba ublei hi utep khambha ya ki eki baro ban yangi kibriu ki bapatai stan hakani ka perthai te ublei uba thawe kani ka jing im jongi utep khambha lano un siem bat lano un ai lano un karkhu bat lano un ajing sneng te tang ublei hi utep ya kata te ngi haban aingu ya utrai ublei jongi kat banginang im hakani ka perthai ti tang kini kentien kublei sibon ni fibaro